India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. We ukna ubedang dan prasnem kerta ulasha pinya bat kapara jong uk la min saujur hadian bekilasha akhir thma haki ar photli e kikso shang makya kat bakidang ile ka shabar jong ke yeng jong ki hakathan musa hingbang ka Thakurganj jong ka Uttar Pradesh yakni ki arngut ki khina ret lakit sha ka KGMU Trauma Center hinre ute ukhina ret bekerteng u Mohammed Haidar ula khlat no namar ke jingmen saujur kapara jong u kabadang don sansnyam kartaru kalamin saujur bat kadang sha sumar ha ICU kikmi kikpa jong uniu khna iklapin pa jing persha ya ka municipal cooperation jong kanong ba laknu bat ong bawat hadin biklayai ujor labun sien shapang kini kikso shang makya kilabo ha ka jingma yakinong shong shnong hinre ka Lucknow Municipal Corporation LMC kam sha skor bat kam shimle ukpa jong teu khna ula ongru balakintu yakibor badai pet ban aitika yakikso hinre ka LMC kala ong bakimla ban kem yakikso namar ki seng phalang ki yeng persha ukpa jong teu lanot ula ujor shakat Thakurganj Police Station persha eki he jong ka Municipal Corporation Zone 6 bat kiwei